Ka school patar kema government higher secondary school mentaga sngi ka arpun ruturik jamang kala penrung ila de ha ka top jong ki top 10 lingba jong usamla ban pensngan lang thangkyu hadin bala yo eka result jong ka higher secondary school living certificates arts ka bala penmi da ka Meghalaya Board of School of Education kani ka jingrung kerteng usamla ban pensngan lang thangkyu ha ka top ki top 10 kala long ka ka basak kan mau ha ka baki school government kila nangkyu namar ha ki por bala le tangki school shimet lane ki bala penyat da ki balang ki de ki bakhampau hakum kini ki judge examination henry ha kani ka kenti ka school patar khma government higher secondary school kala yo ya kani ka burom ka bala banlong let's say ka sin ka baningkong baki kena jong ki school sarkar kin poi ha kani ka kerdan haba kren bat kinong lum khubor ka rew news kanong hikai jong kani ka school ka kong barbara maukhiu ka penpau ba kada ka jingsngau kumen kum ka school kalong ka burom ka bakrau ban poi ha kani ka kerdan bat kum ka school ka donru ka jingkermen banang tri shitom shushu bat ban ai ka babhatam shaki samla pule ban sei shibun ki khna ki bastat bat ki bala banwan ra ya ka dong bat ka thani western riboy kum juru ya ka riboy district kalian jong ate ngam jumlah expect mo but ngam jumlah poi kat wangan poi shedu kani ka kerdan but imeru ila anisi menga nakapo sya promo ila dan kat nga but ila ye kerja nga te ha ka jing sisa te nga expect i ban yu ya ka position ya ka nga expect kan yu ka 7 8 or 9 position endrai nga poi pat ka fourth position te comment king kalong ka jing kan ko crowd but kalong ka jing ilam nanti ka chong blai ha ka bai de ban ko complicated te ha ka sisi nga shay create bai kum to Ndru new kanta sisi but ikito ki bala ha ki por bala jan exam te create no pau kat bai kanta ni kat kanta sisi kanta he ta ka digiju ka im jonga tat nga kwa ban compete ya ka civil service examination ni ka UPSC kata hi ka im jonga ka message ka jonga kalong ba ya baru mo kum ki para ni ki kum ki para lok kana school ni ki kita ki kena skiwi kena school ro ibadang yele kan ka exam mo bakim dai ban chap tieng kim dai ban kyu endai ki dai ban ngit bit yala de ki dai ban dan bi kita ka junction ya hala de but ningkong te ki dai ban bu ya ble ya kamat te ble yi unyalam tieng ngi dai ban chap tieng dai ban bu bit ya ble but ngi dai ban long bit ki breu ki bai ya ne ha kata ka jing duai but dai kata ka jing duai hi ka bala ban manra ya ka jing jo nangkong nga ayu blay na ba wala ban bakteng ka jingkot jingkhia wala ban thop hai exam bar bla pass pa sudu kene kadan bat hi ro na nakaliang to gayin ka semru ni shay IMC bi barabor nadu baidang dan hai pass ibadet badu ba idang pule sechnong hadu bai pule hadu bai poi hang ne ani ha government rakhma te kinai kai hang ne ro di IMC bi man kapon na kapor sa kapor bat kecing sengu kalong nongkong eng aso blay namar baw lai rap yang ini bat kecing trang ikun jeng iru kalong kenta kai ban poi sa kathong bai bat kecing kwa jeng iru yaki bai ki para khna school jeng iru ba ken poi lam sa kaju kathong ni gawai te kalong ngadi iwe di subject teacher jang ka high secondary hang ni ha bo patar khma government high secondary school te kene ka jing yo je ini ban pen chang thang khiu ha ka fourth position te kalong ke ek ba wanra ka jing so tanat ya ka school te ka jingwan poi jing isha ka fourth position kawai kalong ba nakaliang jingi kino hikai baro ki subject teacher we really give our best nanta de we work for them ni pinbiang ya kita ki lecture ki notes ki te kawai pede ka shong ba lada ukhna hi ulong sincere ya ka studies ko chongki nang tade ka dedication ka hard work lada put effort nang tade plus lada ka don ka family support to obviously he cannot will come out with the good results ka message na kalyang jongati ka longba compare lada pili school hasol ni hanong kondong mo tabaka way ka longba lada ki cannot hi ken lada ki don ya kata ka willingness bakin minot bakin kreakot nang tade bakin long testa sa school bakin long attentive ha bagi no hikai ki ai ki jing hikai ki ti kanum don hiken kata ka jing bo unu khna bo yo kata so jong ka jing job jong jing trash tom ka jong